ka thup poitri ha kaktin khasi ka benta ka ba ar phupra ya ka ba ngila ai kerteng ka klim jing iet koridor ka dei ka wei blapha kerpang na khet ublei na du danglong ka sla perthei u ong yubril wat shong marwei Henry menta kat sha bapai shinrang penthei penlong kamkai ya kam shongkha kile madei baro kenthop shinrang kenthei ki perkhat ba amdon babna jarjar banle ki kam auria ki ong salei sarat shisien yala dehi ki ladepsdien ka klim kamdei tang ba yo i wat ban yap mat ru la klim hi ki khmat ban pen la klim lupa kat no lele ki kam auria dan bun ki breu ki bom ikam jing i tipsni ka dur thap thap kat ba ki kam pat i sherkhei amdon batim babna i suki suki kapop kapau ki ak shempap ki ak du khau ki sedang babe ki sedang benyau namar ka klim ka laring merau anda kamen ka laring sti bomdon syuru ban pet yaki hangta ki sedang kendu mau siang yaki lakun ki khun lak sedang manu syuhi bandang shania yaki babun kilat bacelia kenyap hapadeng kajing penrem jing suk lanu kimsha